Bunsien ngi ju pyrkhat ba ka kmie ka don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban shape ïa ka jingim jong ki khun, kaba kynthup ïa ki khun shynrang. Hynrei ki don kita ka bynta ha ka jingim jong ki khun, khamtam ïa ki khun shynrang, kiba tang u kpa hi kiba lah ban pynkylla lane kiba lah ban ai jinghikai ïa ki shaphang jong kane ka bynta. Phi lah ban kylli ïa nga kaei kata ka bynta, bad kata ka long ka bynta kaba ngin ïa phylliew jingmut shipor hapoh jong kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Ba ngin sngewthuh shai ïa kane ka bynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana khnang ba ngi lah ban ring dur lane ngi lah ban relate ïa kata ka bynta bad ka jingim ka jong ngi. Shisien ha kawei ka por don uwei u khynnah uba kyrteng u Sam. Ka jingim jong u ka don ka jingim kaba dap da ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingïeit, love, care and affection. Khamtam eh na ka liang jong ka kmie jong u. Ka ïeit bha ïa u bad u don barabor bad ka. Naduh ki por kiba u dang rit. Hadien jong kane u Sam u la jam sa sha kawei pat ka bynta jong ka jingim jong u bad kata ka long u la sdang ban leh skul. Ki la phah skul ïa u naduh ki skul kiba dang rit, kindergarten. Ha kito ki por ha ka jingim jong u, bunsien ïa ka jingim jong u la saiñdur da ki kynthei. Balei nga ong kumta? Namar bunsien ki nonghikai kiba peit ïa ki khynnah skul lane ki nonghikai kiba hikai ïa ki khynnah skul ki dei ki kynthei. Naduh ki klas A, klas rit, klas Tiny Tots, bunsien ki dei ki kynthei. Bad kumne u ïohi ïa ka pyrthei na ka angle lane na ka perspective jong ki kynthei. Hynrei u kpa jong u uba kyrteng u Thompson u la ïohi ïa kane bad u realize ba ka donkam ïa u ban ai jinghikai ïa ki katto katne ki bynta kiba kongsan ha ka jingim jong u khun jong u. U pyrkhat khnang ba u lah ban pyrkhat kum u shynrang bad un long u shynrang uba long capable ha kiei kiei ki bynta ha ka jingim jong u kum u shynrang. Kaba nyngkong, ha kawei ka sngi u Bah Thompson u ïalam kai ïa u khun jong u u Sam sha kawei ka park bad ki ïalehkai football ha kata ka por. U Sam u sngewtynnat eh ban kynjat ïa ka football bad khamtam eh haba u score ïa ka goal. Hynrei hateng hateng u ju miss ïa ka goal bad ka ball ka leit noh sharud. U Sam u la dap da ka jingsngewdom ha kata ka por namar um lah ban thep goal. U kpa haba u ïohi ïa kata ka jingdom riang jong u khun jong u, u shim ïa ka ball, u bat ïa ka bad u dem khohsiew ha khmat jong u khun jong u. Bad u la ong ïa u kumne: Sam, ha ka jingim phin jop ïa ki katto katne ki jingleh bad kiba dang sah pat phin syrlim. Ka jingim ka long kum ka game. Don ki katto katne ki jingleh kiba ngin sa jop bad kiba dang sah pat ngin sa lem. Kumta kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin leh ka long ba ngin ïaid shakhmat khlem phai dien. Ym don ka jinglehraiñ ha ka jinglem. Kaei kaba donkam ïa ngi ban leh ka long ba ngin ïeng biang bad ban ïaleh biang sa shisien na kata ka jingur ka jong ngi. Lada ngi ur, ïeng bad ïaid shakhmat. Ngim dei ban neh sah hajuh. Ka bynta kaba ar, ha kawei ka janmiet u Bah Thompson u ïalam ïa u khun jong u sha kawei ka dukan ban thied ïa ki syntiew na ka bynta jong ka kmie ka jong u. Ki la jied ïa uwei u syntiew na ka bynta ka kmie jong u. Bad katba ki dang siew pisa, u Bah Thompson u la kren bha ïa ka trai jong kata ka dukan. Bad ynda ki la mih na kata ka dukan, u kpa jong u u la ong ïa u: Sam, kane ka long ka rukom ha kaba kumno ngin treat ïa ki kynthei. Ngi dei ban burom bad ngi dei ban leh bha ïa ki. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin long kiba jai jai bad kiba pyrkhat. U Sam u la ïoh ïa ka jinghikai ha kata ka sngi kumno ïa ka rukom kumno ban treat ïa ki kynthei. U ïoh ïa kata ka jinghikai ba ka rukom kaba ngi treat ïa ki kynthei ka kdew ka jinglong ka jong u. Kumno ngin treat ïa ka kynthei kumta ka jinglong jong ngi ka long. Ka bynta kaba lai, katba u Sam u rung sha ka jinglong samla jong u, u sdang ban don ïa kata ka jingsngew na ka bynta jong ki kynthei kiba don ha skul jong u. Te ha kawei ka janmiet, namar ba u Sam bad u kpa jong u ki don ïa kata ka jingïadei kaba jan bha. Kumta u khun jong u, u Sam u la ïathuh ha u Thompson u kpa jong u ba shaphang jong kata ka jingsngew jong u. U kpa u rakhe ha kata ka por bad u ong ïa u: Khun, ngan ïathuh ïa phi ïa ka first love jong ka jingim jong nga. Ki shong ha kata ka por bad u kpa u ïathuh ïa kata ka jingshem jong u ha kito ki sngi, ha kito ki sngi kiba u dang samla. Ka jingïeit, ka jingpait dohnud bad katno ka long kaba donkam bha ïa ngi kum ki briew ban ap ïa ka por kaba dei biang. Ïoh kan wan ka jingbabe ha ka jingim jong ngi namar bunsien ki khun kiba nyngkong ki dei ki khun kiba shu ïoh da ka jingbakla. Bad kata ka jingbakla ka lah ban buh ïa ka jingim jong ngi bad ïa ka jingim jong kiwei ha ka jingeh. Kane ka jingkren hapdeng jong ki ka wanrah ïa kata ka jingshaniah bad kata ka jingïadei kaba kham jan eh hapdeng jong ki. Kumne u Sam u tip ban approach ïa ka jingïeit da ka jingïaishah bad ka jingshemphang. Ngin poi sha kawei pat ka bynta. Ha kawei ka sngi, katba u Sam u wan ha ïing da ka jingsngewsih, da ka jingdom, Namar u don kata ka jingïamai, ka jingïapher jingmut hapdeng jong u bad ki paralok jong u ha skul. U kpa u ïohi ïa kane bad u sngew ba ka donkam ïa u ba un ai jinghikai ïa u khun jong u. Sam, u ong u kpa, kin don kita ki por ha ka jingim jong ngi ba ngi donkam ban ïeng da lade. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin long kiba khlaiñ ban ïaleh. Hynrei ki don ruh ki por ha ka jingim jong ngi kaba ngi dei ban tip lano ngi dei ban kynran dien. Ki don kita ki por ha ka jingim ka jong ngi ngi dei ban ïaleh, bad don kita ki por ha ka jingim jong ngi ngi dei ban kynran dien. Kyrhuh lano phi dei ban kyrhuh, hynrei kynmaw ka jingjemnud, ka jingbha kam dei ka jingtlot. U Sam u la ïoh ïa kane ka jingsneng ha kata ka sngi ba ka jingkhlaiñ kaba shisha ka dei kata kaba ngi tip lano ngin ïaleh bad lano ngin kynran dien bad ngin long kiba jai jai. Next, ha kawei ka por shuti, u Thomson u ïalam ïa u Sam sha kawei ka camping trip. U kpa u la sdang ban shna ïa ka tent, u sdang ban buh ïa ka ding bad ïa kiwei kiwei pat ki bynta, u khun pat u shu peitkai ïa kane ka jingleh, ïa kane ka jinglah jong u kpa jong u. Kumno u shna ïa ki tiar baroh kiba u pyndonkam, kiba ki pyndonkam ha kata ka janmiet. U khun u shu peit ïa kata ka jingleh jong u kpa jong u. Kine ki long kiei kiei kiba ngi kum ki shynrang ngi dei ban tip, u ong u kpa ïa u khun. Wat lada ngi sah ha sor lane ha nongkyndong, kine ki long kiei kiei kiba rit eh, kiba u shynrang, baroh u shynrang u dei ban tip, kiba lah ban ai jingïarap ïa u ha kawei ka sngi ha ka jingim jong u. U Sam u la ïoh ïa kata ka jinghikai ïa kane kaba ki khot a male tricks. Kim long tang ban ïarap ïa u ha ka jingim jong u, hynrei ban tei ïa ka jingshlur ha ka jingim ka jong u. Next, ha kawei ka sngi katba ki dang khreh ban ïaleit jingïaseng, u kpa u sdang ban teh ïa u tai. U Sam ha kata ka por u kwah ban tip kumno ban teh ïa u tai. Bad u la kylli na u kpa jong u. U kpa ruh u la hikai ïa u kumno ban teh ïa u tai. Ym tang kata, u kpa jong u u la hikai ïa u kumno ban istri ïa ki sopti, kumno ban khylliap ïa ki jaiñ, kumno ban khap ïa ki tmaiñ, kumno ban pyndep ïa kiwei kiwei ki kam kiba u shynrang u dei ban leh. Ha kawei ka sngi, u kpa u la hikai ïa u khun kumno ban shet. Kumno ban shet ja, kumno ban shet jhur, kumno ban shet jingtah. Sam, u ong u kpa, phi tip khun ba kam donkam eh ïa ngi ban shaniah ïa kine kiei kiei kiba rit ha ka jingim jong ngi ha kiwei. U Sam u sngew sarong bad u don ïa kata ka mynsiem jong ka jinglaitluid ban tip ïa kine. Next, katba u Sam u nang heh u nang san, u ju kulmar ïa ka pyrthei sawdong jong u. Ka kmie ka don la ka jong ka jong ka jingkhmih bad ka jingngeit lane ka jingïohi shaphang jong kajuh ka bynta, hynrei u kpa jong u u don la ka jong ka jong ka jingngeit, la ka jong ka jong ka jingïohi shaphang jong kata kajuh ka bynta. Ha kawei ka sngi u kpa u la ong ïa u khun jong u, khun, kam lei lei ba ngin long kiba pher ha ka jingim jong ngi. Namar ngi im ha kane ka pyrthei, ngi la ïaid la ka jong ka jong ka lynti ïaid. Ngi dei ban don la ka jong ka jong ka perspective, lane la ka jong ka jong ka jingïohi shaphang jong kane ka pyrthei. Kam donkam eh ïa ngi barabor ban ong hooid ïa ka pyrthei, ïa kaei kaei kaba ka ong ïa ngi. Hynrei ngi don ïa kata ka bor ban reason, ban kylli jingkylli shaphang jong kaei kaei kaba ngi ïohi ha ka pyrthei. Sam, kam long kaba phylla ïa ngi ba ngin long kiba pher. Ïaid la ka jong ka lynti ïaid, im la ka jong ka jingim. Ka lah ban dei ka jingngeit, ka lah ban dei kano kano ka bynta ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don la ka jong ka jong ka jingsngewthuh ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumne u Sam u la ïoh ïa kata ka jinghikai kumno ba un roi, kumno ba un san ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Kine ki long ki jinghikai kiba u Sam u ïoh naduh ki por kiba u dang rit, haduh ka por kaba u la long kum u shynrang uba paka. Kita ki jinghikai kiba u kpa jong u u la share bad u, ki neh sah bad u naduh ki por kiba u dang rit haduh ki por kiba u la rangbah. Bad haba u phai dien sha ka jingim jong u, kine ki long ki jingai sngewbha kiba u kpa jong u u la ai ïa u. Bad kine ki jinghikai kiba pynlong ïa u ba un long confidence, ban respect, bad long, bad don ïa kata ka jingmut kaba long open ha ka jingim jong u. Kaei ka jinghikai kaba phi ïoh lyngba u jong u kpa jong phi, phi lah ban share ïa ka hapoh jong ka comment section. Paralok kiba ïeit ki jong nga, nga kwah eh ban khot ïa phi ban join ïa kawei ka jinghikai kaba nga la ai jinghikai kumno, kaba nga la ai ïa ka jinghikai kumno ba ngin hikai ïa ki khun jong ngi katba kum kane ka juk kaba ngi im mynta. Phi lah ban kylli nga kaei ka jingmyntoi lane kumno ngin ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba jong kane ka jinghikai ka jong phi. Ngan ïathuh ïa phi ba nga la pyndep ïa kawei ka jingpule ha ka jingïadei bad kane ka counselling. ha ka jingïadei bad ka relationship kaba kynthup ïa ka rukom hikai ïa ki khun jong ngi katba kum kane ka juk kaba ngi im mynta, kaba lah ban tei ïa ka jingim jong ki khun jong ngi mynta bad ha ka lawei ka jong ki. Nga la dep ban thoh ïa kawei ka kot kaba nga ai kyrteng ka rukom hikai ïa ki khun jong ngi katba kum kane ka juk kaba ngi im mynta. Shibun bha ki longïing longsem, shibun bha ki longkmie longkpa kiba la ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba jong kane ka kot ka jong nga. Bad ki kwah ïa nga ba ngan thoh sa ïa ka part 2 shaphang ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Ym lei lei kaei ka rta jong ki khun ka jong phi, phi donkam eh ban tip ïa kane ka bynta. Kumta nga shna ïa kane ka application lane ïa kane ka course. Bad shibun bha ki longkmie longkpa kiba kwah eh ban pule ïa kane ka kot ka jong nga. Bad ka long kaba eh na ka bynta jong ki ba kin ïoh namar ka jingjngai. Nga sah hangne hapoh Jowai, don na pdeng jong ki kiba sah sha Bhoi, don na pdeng jong ki kiba sah sha Shillong. Bad kumta ka long kaba eh bha ïa nga ban pynpoi ïa kine ki kot sha ki. Na online ruh phi lah ban ïoh napoh ka Amazon, napoh jong ka Flipkart, hynrei ka dor jong ka kaba rem. Ka namar ka don kane ka shipping fees. Kumta nga shna khnang ïa kane ka application ka jong nga, ha kaba nga lah ban ai jinghikai lane ha kaba phi lah ban ïoh ïa kane ka jinghikai jong nga hapoh jong ka mobile jong phi, lyngba jong ki jingkren jong nga, lyngba jong ki video kiba lah ban ai jingmyntoi shisha ïa ka jingim ka jong phi. Ym lei lei kaei ka rta jong ki khun jong phi, bad lada phi sdang ban ïaid, bad lada phi dang sdang ha kane ka jingïaid lynti lane lada phi dang sdang ban ïoh khun, kane ka jinghikai jong nga shisha ka long na ka bynta, ka long shisha na ka bynta jong phi. Shim ïa kane ka lad, ïoh dier ka por, ïoh phin babe hadien. Ïa ka link jong kata ka jinghikai jong nga bad kata ka application kaba nga la shna khnang na ka bynta jong phi, nga la buh ha ka description jong kane ka video. Phi lah ban download ïa ka bad phi lah ban register ïa lade na ka bynta jong kane ka jinghikai jong nga. Ngin sa ïakynduh ïa phi hapoh jong kata ka jinghikai jong nga lane ha kiwei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye, stay safe.